Kublai pi paro at ngapdiang snobhai pi shakane ka YouTube channel jonga Aloysius Papang. Para lo kajingwat daw daki para dong India ki bapun ya kamansim ing khong sngaw ya pernyam ya perjingan wat habaki tip tikna bakari India kadai ka secular country ni ka ri ka basha lai lot yano ban mani play kat kum ka jingan kumbala dep ban kedau shai haka preamble but article arpo san hadu arpo pra jong kariti sanshar kari India ne ka Indian constitution kariti sanshar ka dapat kuporo ya barok kinong India bakin long light lot ban ngai ban mani ban shakri play kat kum ka jingat jong ki compare la ki dei ki Hindu ki Muslim ki Kristan ni ki wei ki jingat nyamro handai sngusi pat ban yo i bakaman sem ya shon parari tang na kadaw jong kanyam ka juwan ra bun sen ya ki jing ki jing krumar ki jing shitom bat ki jing sha yu right ka hok long brew man brew hakaleng ki jaka bat imlang salang hapo kari na kistem shakisnem ki lanang kanrei ki kam thombor bat kam lebor ya ki Kristan ha ka kateng jong kanyam bat ka jingat bat shibon ki kong man sim kiranang mi ban pen i ar sap shaka perthai ya ki kam shakri blai bat kam shakri para briu jong ki kat ba habari pat ki dei kinong pen khen hukum blai ba shakai tam kum kini ki jat briu compare la ki dei na kono kun hun jinget nyamro bon sen ki jumalen ba ki jusnut nat ban bet yu sambai jong ka jinge shon ka jinge bishni ba ka jinge isi para briu lang ba kanyam hakaleng kari kum kakam ban pensau bha ya ki kanrat bat ki blai ba ki shakri ha ka perthai paralok ki jingtia snowsi ki babon rukam ki bami na ka ban sim shakri blai bat ban ya isi pat para briu kiranang ya ja hakaleng kari bat hakibakum kini ki khap bon sen hi ngimna banden ya ka jing shisha ba ki babon ki ba class operung ki dei hi ki briu nakakan hunyam Kristan barit pat hakari ki baju sha pensitom hakajing sanshar don board lengba kajing sha ban ben sha nyau ben sha le ben sha pensitom bat sha yoroi ki hok long briu man briu hakikti jong ki don board bat buat nyam ki bi isi yam yaki Kristan bat bon sen hi ka mission ka ba khmat jong kum kini ki jat briu ka dei bet ban penduk pendam no Sisendon ya kejingat nyam Kristan ha India kenang ban penkela ya kari India kum kata ka ri ka badon tang kawai kejingat nyam tang ba kenmau po ublei pat unum ailat ya kum kata ka mission ka basniu bakan yang rastong system bon sen ki briu ki ba thombor ki Kristan ha India ki dei ki kan hun seng jong ka nyam Hindu kum ka seng RSS Badrangdal bat ki wei ki baju yo bhai ka jingkershan na ka sarkar BJP khamtam ha ki jana basan sharmaka kini bon sen ki jutai chet hem kum kita ki sipai jong kanyam Hindu ki bapet perman bat trei pendap ya ka hukum jong ki bahalor jong ki lengba ki kampen triem ba bon rukom persha ya ki Kristan ha kalengkari kini ke jingle don bor kini ki briu ka lakhi rastong bha hakini ki khndet snem ki balai no khamtam na do ba ka seng congress kla do no ya ka bor sanshar hakari bad ya ka sanshar khada la shimti no da ka sarkar BJP ka bala sam khmut lut ya ki babon ki dongyalam ba khmat jong ki chala ba sanshar maka bad kum jo ro ya ki dongyalam ka chala mi khalia jongi bad ya ki jait bandriu khasipnar bad garu ki bala sha sam khmut ha ki he ka sarkar BJP lengba ka tengka plia na Delhi dai kini kita khot shit nyam Hindu ki baju up kamang leno bakin yo daw ban pharap tang ban yo pensitom ben ya ki Kristan bat ki nongyelam nyam haki babon ki rukam hakaleng kri lengba ki daw ba shuthau ba khlem nongrim chongki parlok kajing Shahkem batang shen jongki Ngut ki sister mana ka jala Kerala ka sister Pretty Mary ba ka sister Vandana Francis ki badai na ka jinge slok jong ka seng reunion as sister of Mary Immaculate ki batrai mission North India haka pusantik menta ubnai haki Pulit ka tnat railway bat ka jingmi shakmat jong menteri rangba do jong ka Chattishgarh Vishnu Dio Sai bat pen kesan mat ma kum ka jing pen penrehem syuk ya ka ding ka baklang lapa ka balami na ka jing Shahkem baklap nong rem chong ki Ngut ki sister haki bot Pulit haka jing shisha haka jaka bu unthe umpja ukun tho panban da ka baong ba ka jing Shahkem jongki ka long ka badai namar ki kam bat ki jing le jongki ka wanra jing shongs ya ki kan thai khna ka jala khamtam ki Hindu lengba ki kampen bi ki kamra bor bat ki kampen ka lanyam chu bot jongki ya ka ba ong ba ka sarkar Chattishgarh jong u kamla ban chus ngap jar
halor kani ka jingda donbor ka sarkar Chattishgarh ka ta jori ka jing sngau jong ki ba bon ki kristan hakaleng kari India te parlok bat para kristan kum uwei na ki kristan nga mi shakmat lang ba kani ka YouTube channel jonga ban penrem jor ya ka jingda donbor ki da khot ka bajrangal da ki bor sarkar bat uni umenti rangba ka Chattishgarh halor ka jing pharap ba ka jingkem ka ba kham nongrem jongki yakini ki angut ki reunion kantai jong ka balang katlik ki bala IT yara de ba de ka jing em bantrei yaka kam ublei ban shakri yaki parabriu bat paranong India uni umenti rangba ka Chattishgarh la ban sngau thoba udon yaka mensim jingat sngau pherniam namar ba udei u hindu ubala shupan kesan bakla tang banyo pharap bak jing shakri jong kini ki sister yaki paranong India ki bamdei ki kristan langba ki kam mission ba bon rukom la kadai hakalian ki kam puli puthi ka kot ka kya ka roi ka pan ki kam la isne yaki khon svet khon rangdi ki temen ki kro ki baklam yeng klamsam ki baduk ki bashitam lengba ki developmental but charitable project bapher jong ki balang kristan ba joka balang katolik ban penkala jubor pat yakini baro ki kamba bha ba mentoi shakita ki kamba man ki badai ban sha pan chitam ha ki bor jong ka an hatu donmo bala ban len bagi kan hunyam kristan pher khamtam e ka balang katolik ki klem no senyang shaki kampan roi babun jong ka sarkar India pat shaki nong shong jong kari hakaleng jong ki jala hatu kat uta u chief minister uba shong hakashuki ban shakri yaki pai ba umdon mo yakata ka jing start ba ka jing shampang ka bapura ban bishar ban penshongnya bin pa bin halor ka jing ya pher hapadeng ki kamle donbor ki kam baman bat ki kam babha bat kamle isnei bala le bat no senyang da ki kan hunyam kristan hakaleng jong kari belai uhab ban pen kesan jubor ya kan jing Shahkem jong kini ki anur ki sister haka sarkar BJP jong u kabara job don buram ya ka state election aus nem arhajar apulai hadin ba ka jing sharam no ka seng congress tang namar ba ki persyang ban ai ka jing shakri ba ka jing rap ya ki briu na po ka chala jong u ki badai ki khon swet ki khon rang di ki badan kam sisa ya ka jing rap hato ka ta ka kam jarap kaliang para briu ka dei mo ka kam sniu hadu bakini ki angut ki sister baplikin hab ban sha pen deran de ka ba Shahkem bat sha pangat jubor hapok ki kendon ein section khat saw jong ka BNS bejadei bat ka human trafficking bat ka section saw jong ka Chattishgarh Religious Freedom Act kakandai span repopra kan mau ba ka jing Shahkem ba ka jing sha pen chitom jong ki ba bon ki riu nyam kristan ki ba shikri ya ka kam ublai hapdeng ki para briu ha India haki bor jong ki an briu ha pathai klempep kin sa sha bishar kalapat haki an bat hukum jong ublai ba em ublai ubakri tam e na preng ki wei pat ki blai ha pathai ya ubangingo ngi dem bat ngi shakri mits ngi compare da ki de ki sem ki menteri ki he sarkar ni kinu ro na mar ba hakwi kasni ki ba pan kraw yeladi hak pathai kin hap pan sha rai pan dem pat yeladi hakman ublai uban sa bishar lod yakba em bat ki ba yabro di perlok ka jing Shahkem kini ki angut ki sister kajia hadin ba ki da khot ka bajrangal ka wei na ki sang shit nyam Hindu ha India ki let ban pelong da ka jing yakhi Chattishgarh Dock Railway Station but file do da ka FIR persha ya ki sister But your way ubri ubakateng usukaman mandawi ubara yalam pensngan yakilangot ki kantai na Narayanpur district sa Chattishgarh Dock Railway Station but kiban salit ng katpat siya kanongba akra da ka train but kini ki anu sister panay tray haki yeng convent na kidaw ba shupharap but kini ki sister kimot ban yalam jubor ban penbe but aikam yaki tang ban yo pen kalanyam but hadin baki bahayang hasam jong kini ki kantai kila dep pen shai kila pathai ko bor kari ba kamdei ka jeng sha ra bor jong ki hakini ki sister handai dei ba ki let hi da ka monda jong rangkat ka jeng menjurlang jong ki bahayang hasam wat haba la biang lut ki kot ki slaban pen shisha halor kanero ki telong ko bor ki to ba government jong ka wei na ki langut ki samla kantai ba sha kan no kidnap hakini ki sister ba huni ubriu kali tho shai ba na ka daw ba ki khon swet da ka jing suk jingmen kala pha hi la ka parala jong mandai trai bat ki sister ki convent hanong ba akra namar ba makaro ka shong trai bat ki sister hanong ba lokno ka ong mes no tho ba da ka para jonga ka rit ban trai bat ki sister kan long ka jing ku ya ka yeng ka sam kum ki khon swen kum balong lam ki wei pat ki para khon swen ki ba ri bat ki ba trai bat ki sister ki phadar hakaleng kari India ba da ka parthai ro ka ong ro ba ki da khot ka seng bajrang dal tang namar ba ki isi kristan ki la penmi
daw jubotang banyo penchitom ben ya kini ki sister bat ye usukaman ubriu ubaki bahayeng asam ki pha badit sanan nang ya ki langot ki samla shado Chattishgarh dock railway station hakapu south July sakawai pat kaparakan thai jong kini ki langot ki samla kar penshai shakirat pathai kubor maka para jong karo de kamon la jong hi kala ban trei bat ki sister Shah akrabat kamdan kanu ro kajing Shah pen bor kumbala pharap de ki khot ka badrangdal bat kam dei hero da kata ka jingtmu ban pen kalanyam yaka na mar bakala deb ban kala kristan na do sans ne manchwa hakini ki chisni arsingi kila yo i bat sakhi yak jingmi joki nongyalam niam ka balang catholic ki ringai kristan ki sengsan himasiba hakari ban ka jala kerala ki bakan thup na do ka seng congress ha delhi kila mi ban pen pau yak jing so persha jor jongki yak sarkar bjp bat sarkar Chattishgarh halor ka jing Shahkem bakhlem nongrim jongki ki angut ki sister ki badan menta hapo ka judicial custody bat dawa jor na ka sarkar bakadi ban pelai no ma dor yak ki namar bakim dei ki nong le kamsniu hre ki dei ki briu ki batrai yak kam ka jong ublei kambo ong ha ka tin nong way to serve god is to serve humanity ban shikri ublei dei ban shikri parabriu ti parlok ka jingkali ka ba mi menta ka long sakatno bat hadu lano kani ka jing Shah ban ben bat ka jing Shah penchitom ben jongki kristan India kan kutno hapo ka jing san Shah donbor jongkani ka sarkar BJP menta bat habaya dei bat kani ka jingkali sneu bha badaya pusan bat jubab hi mapi ki parlok katkum ka jing sneu ba shimet jongpi Parolok play shibon ya kapor jong pis ba watlet ban like share comments pat kum joro ban subscribe ya kadik YouTube channel jonga na kamenta QA pat ki video